Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong Trai jong nga dei na Laityra. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Ade peit, ka jingïeit kyntiak kita i kali. Ki nongïathoh ki lah ban shim wai da ine. Namar i dei i kali hyndai, bad i kham i pher bha na ki kali ba mynta. Ynda dei ma nga nongïathoh te ngan shim wai beit da ine phi. Wan, wan, wan phi. Ngin ïa leit jied kali da kawei pat. Ngi biang bha phi ita i minivan. Lah ban pynrung lang de ïa baroh ki nongshong synran. Nga tharai ynda la dep decorate te ine i minivan in sa itynnad bha. Oh wow, peit ka jingphyrnai ita i kali ba ïong pat. Phi ïa itynnad kito ki kali hyndai ne kane ka kali ba mynta ne? Ïa phi ngin ïa leit peit kai noh ïa ki jaiñphong shong synran mo. Ine i bah i batai ba ngi lah ban pynïahap ïa kane ka kep bad kine ki sopti ba saw. Bad phi ïohi ka jingsuh ruh ka ïapher iwei na iwei. Nga la leit ai kyrteng kein phi, namar ha u bnai ban wan kan sa don ka jingpyni ïa ki sopti ba thymmai. Ha kane ka dukan ki suh ym tang ïa ka sopti ïathoh, hynrei ïa ki sopti kiba ha ïing ka nongïathoh ruh. Peit kai phi, kum kane kaba blue hangne. Ho, peit, kita ki nongshong synran ba rit bapli, ym don khmut ym don khmat, tang ba ki ïahap pat ki jaiñphong jong ki. Kine hangne ki sut ba ïong ki i shongkhia bha phi mo. Ine hangne i thap i kum ka sopti ba nga shong synran. Oh, nga la shem ïa ki sut u nongïathoh. Peit, pahuh bha kita ki rong ban jied katne katne. Ngam pat ju ïohi phi ïa kum kine ki rong ba jyrngam ban phong u nongïathoh. Na pdeng kine hangne, kane ka rong ktieh ruh ka i biang phi mo. Ka style ba phong jaiñ ki shynrang shane te ka long kumne. Bunsien ki phong da ki coat bad ki patlun kiba biang sbiak. Ka dei ka style jong ki French phi. Ish, peit, peit. Ki don kine ki rong saw, rong maroon bad rong pink. Khlem pep kine kin sa ïahap bha bad ka sopti ïathoh ba lieh. Kine hangne ki sut ki dei kiba la suh janai bha da ine i kong bad i die ruh ha ka dor kaba biang hi. Kane hangne ka sut ba jyrngam ka ïahap bha phi bad utai utai uba jyrngam bad ba rong stem. Katba kane hangne pat ngam da itynnad phi katta katta. U bow tie ruh um ïahap bad kane ka rong. Ïa phi ngin ïa leit wad noh ïa ki sopti ïathoh. I rit bha ita i sopti ïathoh bad i skuin de. Kane hangne ka long simple bha ym dei. Tang ba, oh, kumno kumta, ka don da ka khlieh syntiew. Ita pat i sopti la suh bad ki kpieng. Wat la katta pat ka dang i long simple hi ym dei. Ade, kata hangta pat la suh bun da ka veil bad khyndiat ka lace. Khadduh ngi shem da ka briew ba shisha ba phong ïa ki jaiñ ïathoh. Tang ba ka sopti jong ka ka jynsur bha. Te bapli in ïaid ha kano ka rukom mo. Peit, ki bun katne katne, nga la i bang thied phi kawei. U peit, kitai hangtai pat ki ïar bha. Ine i kong, i batai ba i ju leit thew bad i suh ïa ki jaiñ nongïathoh ha ïing ki nongïathoh hi. Khnang ban dup suk lada donkam ban pynrit ne ban pynheh. Sa kawei pat ka dukan. Wow, peit. Nga te nga la ïa bieit palat ïa kane phi. La suh ïa ka da ka lace kaba phyrnai bha. Peit, shadien lei lei ki suh pynjrong bad ki pynnoh kumne. Itynnad um dei ba ki don kine ki embroidery syntiew. Kumjuh ruh ki pyndonkam da ki kpieng. Ka rong ruh nga ïa bieit phi. Nga lei nga la shu peit ïa bieit tang ïa ki sopti ïathoh kynthei. Hynrei ki don ki sut shynrang ruh hapdeng jong ki. Ine i khynnah samla phi tip, i batai ba kine ki dei ki second hand, ki die kham tad dor, bad ngi lah ruh ban suh pynrit ne pynheh katba ngi kwah hapoh dukan jong ki. Ki dang i biang bha pat um dei. Peit kum ine hangne, i dang i thymmai, bad kim i phi kumba la rim. Kaba kham biang ruh ïa kine ki sopti, ka dei ka dor phi. Namar ki kham tad shuh shuh ban ïa kito kiba dang thymmai. Kine hangne ki dei ki jait jaiñ ba kham pher, bad ka rukom suh ruh phi ïohi ka kham pher khyndiat na kito kiwei. Tip ma phi, phi ïa itynnad ne em ïa kine? Nga te ym da katta katta phi. Peit shuh kai mo, ki dang don ki sopti ïathoh kiba kham pher shuh shuh. Kum kane hangne ba khroin shadem. Ne kane hangne ba la suh da kine ki syntiew ba pink ha kane ka veil ba pink. Ani, nga pat ju ïohi phi mynno mynno ka sopti ïathoh ba saw kumne. Peit, la ïahap bha bad ka shawl jong nga. Peit, ka piar bad ka phuh bha katne katne. Tang ha kane kawei ka dukan phi ba nga lah ban ïohi ïa ki juti ïathoh ruh. Nga la ngiah phi mynta ban peit ïa ki sopti ïathoh. Ngin ïa leit peit noh sa da kine. Phi tip ki dei kiei? Ki dei ki sati ïathoh phi. Wow, ngam nang batai shuh phi. Ki bun katne katne. Lada dei ma nga ban jied te, nga tharai nga hap shong hangne baroh shi sngi. Nga te nga la itynnad palat ïa kine phi ba don ki diamond. Peit seh ka jingbun katei katei. Ym i nang shuh phi mo ban jied. La shu kwah ban thied baroh. Bad ki dor ruh ki ïapher iwei na iwei. Ki dor ki don kiba la poi da ki lak ki lak ruh. Khamtam lei lei lada don ki maw kordor. Kitei hangtei ba stem pat, dei da ki ksiar phi imat. Ine i kong hangne i die ym tang ïa ki jaiñ ïathoh, hynrei ïa ki pansngiat, ïa ki khaila, bad ïa kiwei de ki jait tiar ba ïadei bad ka jingïathoh. Oh wow, peit. Hangne ki die tang ïa ki chocolate. Ki dei ki return gift pleng phi. Bad kaba biang shaphang kine ki chocolate, ka dei ba ngi lah ban personalize ïa ki. Ngi lah ban buh ïa ki dur, ki kyrteng bad ka tarik jong ka sngi ïathoh. Ngi lah ban order ïa kiba don ar tylli ki synduk kumne, ne tang kawei kumne. Phi ïohi la don ki jingdraw ba itynnad tynnad. Bad khnang ba ngin dup tip ba ki bang ne em, ki ju ai mad de da kine ki sample. Ap mo nga da mad kai. U bang ne em uta u chocolate bad ka dud? U bang bha phi. Hadien ba la dep pynbeit ïa baroh, ki nongïathoh kim dei ban klet de sa ïa ka honeymoon. Na kata ka daw plie ngi lah ban shem ïa kine ki travel agent. Oh, peit hangne ki bun bha kita ki travel magazine. Ngan shim ban pule kai noh sha ïing phi. La shem taïew pat, ngan pyni ïa ki briew ba riam ïathoh kiba ïaid ha ka rynsan. Wat klet ban ïa peit mo. Te bye bye. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lait Tera Roots. Bye bye.